Kau bela IP perlu ijingah mentaka singi wan ra HP ya kene ke video ka ba klan bor bat ka baton kam nak menta chupi hak ba ngin ye kran phang jong kene benta ka engin le kumnong in le khnang bangila ban influence ya ki we da ke jing kran jongi da ka jing im da ke jing long jongi ketem harang ki ong how to influence people and make them like us but ngin create ya kata ka meaningful but ka healthy relationship but ki way kala bande hayenga sem kala bande ha janjing jen sem kala bande ha imlang salang kala bande ha ka jakatre jakaballa kala bande ha social media kala bande ha ki nuki social gathering kumnongin le but ka ingin le nang bagi wekin kin buro mengi but nginton ya kata ka deeper relationship but nginton ya kata ka positive but ka healthy relationship but kita ki bro ki bangi kendo tongin stang rada pitang wan haga sen manukong hapo jongani ka channel jongi ngakwa ban yet ho ipi ba manga ngade remingson bamon but ngapdeng so ba ipi shapo jongani ka channel jongi lengba jong kane ka video ko bathamai ka ba ngawara ipi mentakasngi kabanukong khot yakiberu daka kerteng pi ka kerteng jong unu bru ka kerteng jongi kalong ka kerteng ka bangi snau tnat man yo snau haga jigim jongi kum kibru ladangi yaj kala bande hayenga sem kala bande chayu kala bande haginu jaka lada hapreng jong kibru kibabon kibalang lada don kibakhot ya ka kerteng jongi nyo sngo ya ka kata ka kerteng watla kata ka jaka kalong ka jaka ka ba khapnya kalong ka jaka ka ba bon bha kibru andre lada don kibakhot ya ka kerteng jongi ngin yo sngo ya kata ka sur dejende nakata daw bon se ka por bang ya kran bar kibru mention yaki naka kerteng hakani ka kot balat ho ja u deals karne ki hakaba uai ya ka jing tho how to win and influence people uong ba haka jingkran jongi barbor ngidi ban mention ya ka kerteng jong gitu ki bru ki ba ngiya kren shubamta ladon kibru ki ba khoding ba reming ba bamon ngadon kata ka jingya sngo bar ki ba hoi uni bru le ne ka bru ka it ho inga da ka kerteng barkumta kan donno kata ka relationship kata ka jing sngo ba hoi uni bru it ho inga but automatically kindon ya kata ka jing sngo nak tajongi they will feel interested in us kabaar tolong pi ki ba shisha be authentic haba fikran bar kinu bru what you talk what you kran ya ka ek ba pi phimlong kran ya ka ek ba shisha ya ka ek ba pi kanto haka jim jipi war prashang ban ya tho ya ki we ba ki we ki ya tho kumta war prashang ban bo yalade haka jaka jong ki bru haka por ba phi kran bar kinu bru lada phi kran ya kinu jingkran jong pi de ban ya tho ya ka ek ba shisha ya ka ek ba phi la lap ka ek ba phi la mat dala dehi don't try to be others be authentic nangta gabanta kabalai sngap bhayaki listen attentively bon sen hakapor ba ngiyakran barki bru hakapor ba kidangi tho ingi yakata ka jingyat ho jungki ngikerke ba lanu kin pengkut yakata ka jingpren bar ngin beteng da ka jingkran ke jungi bar hateng tengi overtake yakata ka jingpren jungki bar ngin beteng ngin stang pat da ka jingkran jungi hendrengan ongpi ngimde banlongumta be an active listener tulong pi kita kino sngap kakten ko ong ublei u aingi ka vacation tour but artli kishkor kanang bangila ban yo sngo khambon but bangin kran khandiat hakapor baki bruki yat ho ya ka ek baki kendo ya ka ek baki sngo ya ka ek baki shem snap shwa ya ka ek baki yat ho ya ka ek baki kran but hadinang ta lada ka don kami phi ban a ya ka jinjubab sajubab ek henry lada fi sngo ba kam don kaman a jubab snap sakabe ketrik ngan ai phi ne ba hakapor ba kitu kibru ki yat ho ipi kalak bande ka jing shem kalak bande ka jing kendo kalak bande ka jing skau jengki ngap shwa kumba ar tani laisakan kani kan make them feel kani kan pen ngau ki ba hoi uni uprashang ban ngau tho uprashang ban digest ya kata ke ek ba ngalayet hoyo but hadinang ta phila bang keren yaki phila ban pen ngau ki ya kata ka jing ngau ya kata ka jing shem jepi but hateng haga jing jing ki peru hakapor ba ki ya tho ingi ya kata ka jingpren jengki ya ka jing kendo jengki ni kenik tin ni overtake iki bar ni ya tho pemban da kata ka ek bangi kendo ni persyang ban pen klet no ni persyang ban klet no ya kata ka ek ba ki ya tho ingi ngan ong pi imde balle amta ni de ban ngap shwa ya ka ek ba ki ya tho bar lada kata ka jing kendo jengki bar ka jing kendo jengpi kalong related ka yeseriem persyang ban ong ki ba hoi ngarung aja kendo kum kene but haka situation jenga nga tinggal lek kumta haka situation jeng pipat kalong kumne te ngashu ajumut ipi lek kumne lek kumta henry war persyang ban kini kiti neki
Kebenta kebasan ke body language. Hakapor bapikran bat ki palot jempi barbor pendon kambha ya keneka body language. Keneka conversation ki ong kadon arbenta kawai ka bagi khot ka verbal communication ka ba ar par ki khot eka ka non verbal communication. Ka keten ko ong ba prapo person na kata ka ke ba ngi persang ban yat ho ya kibru ki sngaut ho eka da ki action ka bangi pen i ki. Mentang ong ladanga ong pi ngakmen pila hiban giok kem banga kemen Henry ladang ong pi ngakemen ngapen i ngapen pau bi ka dur khmat janga ya action janga banga kemen hangta ken pila ban relate ba hoi uni beru kemen mentala ong ladang ong pi ngas ngausi ngas ngodom Henry ka khmat janga pat ka pen i ya ka khmat pho samrki phim la ban sngot khoi ka nakata daw ki ong ba prapho person nakata ka ke bangi persang ban pen sngot khoi ki we kalong lang ba jong katakan non verbal communication lada pi kwa ban sngau thu ha ga jing de bar kan ka conversation kumno ban yakan bha bar ki bru kala ban de ha ka jaka ba kala ban de ha yeng mane kala ban de ha school kala ban de ha kinu benta ha ga jing jing pi pila ban join nga bat ko we ga course ka ba ngala kun khre na kam ta jong pi ha ka ba ngala ai ya ka jing hikai kumno bangin prepare ya ka speech ka jong kumno ba phin kren kumno ba pingkran confidently om tang ka jingkran Henry kumno ban long ginong tho bar kham tam e ban long ginong sngap kani ka course ka banga launch na kam ta jimpi ha dor san spa tangka ho bon ba ki bru keleng saudong jong ne ka ri bar ka prathai bar ko we ki persang ban kontak inga ba la ngala ni em ban translate ya kani ka course jonga ha ka tem pharang ni ten hindi ngong ki em ngam la namar ngala shna lupa ya kani course tang na kapta jong ki khasi penar jongi tekum tangam la syuban translate deka hakten English leni hakten Hindi namar kador jungka kalong tang sanspa tangka filaban enroll ka bar phila roban yo ya ka bonus man la ubnai ni wan ya ka live session hakabanga ai ya ka chikai kumno bangin communicate baki bru khnang baki bru kin i jingi khnang baki bru kin boromingi bar ngin don ya kata ka deeper relationship bar ki we kala bande hayeng asem kala bande ha imlang salang kala bande hakino guna joka hakino guna jaka haka JNGP bar kane kala roban yelami pi shadow ka benta ba phin yo kam yo jam phin yo ya ka promotion haka JNGP lara pi pendon kam ya ka ne ka good communication skill enroll yelde nagmata jong ne ka course ya ka jingtip ka bak company haka jingi de bak ne course hapo ka description jong ka ne hi video wana miss ya ka opportunity namar hakwe par ki institution pi haban late daladehi shaketu ki institution Henry hakane ka jingi ka jonga daladehi pin shong haying pin yo ya ka jingi ka hapo jong ka phone jong pi pin yo ya ka jingi ka hakano ko por ka ba pikwa hakano ko speed ka ba pikwa ban snap ya ka jingi ka in phai byang shak banta jong ka ne ka video jongi ka banta ka ba Henry yero yakibru barbor always compliment and appreciate people pi bonsin hakapor bang yakran bakibru bonsin ni persang man penyobeng ni persang man penpo yaki hendringan ong pingim de ban lek umta hakano kono ka jingkran kala bande haying asem kala bande haka jakatre lani hakino kudu banda haka jim jingi persang ban appreciate yakita kibru kiba ngi yakran lada philap ba omdon there is nothing to be appreciate there is nothing worth to be appreciate about them yero ye usnu jangki yero ye ka sapti jangki lene ya ka jingphong jangki yero ya kita kibru ki ba phikran bor mar ka jingero jang phi ya ki we can develop ya kata ka deep positive connection but ka jigim jangki but kane ka la ro ban pen sngau ki ba he is interested in me but lada fidang long ki ba single kane ka la ban ngilami phi ba pinjo samla pendon kam yakni getrik nagamta ka jing im jumpi kabenta ka bahenyo be supportive habang ong supportive long ki nong kershan bun sen ha ka jing im jungi kum ki biru lada ki biru ki yat ho ingi ya ka ka jing shem ya ka ka jing kendu jungki bun sen ngi ong kum ni ngala ong am ye pha ngala ong am ye me bun sen ngi long judgmental hendringan ong pi ngim de ban long kita ki long bishar hendre to long pi supportive ki ba kershan lala ki biru ki tho iba ki feel ba ki rem haga ji em ki ngila ong ngi ju ong ki barabor ngala ong am ye pha ngala ong am ye me hendengan ong pi ngim de bam pendon kam yakini ki kintin bonsin kene ki kintin ngala ong am long ka kintin ka ba ki biru kim sngaw tenat ban yo sngaw napi haba ki share ya ka jing jongki happy what's tang da ka kintin ngala ju ong am ye pha ngala ju ong nakapor ngala ju ong barapor wat ju pendon kam
yakini kitin Henry to stang daki kintin ki belong supportive I mensemeki ongi ki kumne I feel omele kandon shibon kerhai kadon shibon kerhai kapor nagam ta jongi bangin stang lada kani kementa omshem la benta ya kan nagam ta jengpi pilaban stang daka webat kementa lene pilaban I mensemeki try again don't be judgmental be supportive what persyang membishari ki Henry to Christian iwe ya iwe in boy syak banta ka bapra practice empathy habang iong empathy katem parang ki ong persyang ban sngau tho ya kiwe habang iong sngau tho ya kiwe kemut habaki bru ki persyang ban ya tho ya ka jing sngau ya ka jing kendo ya ka jing lap ya ka jing shem jiki ha ka jem jiki persyang ban bo ilade ha ka jaka jengki persyang ban sngau kumni ba lada ki tho inga kumta lada kajia yang akumta kumnungan sngau persyang menbo ilade nagataka anggal kabaki kintu haba phile kumni findon kataka jing sngau ba hot lada de mangak ba kandu ya kataka jinge kumnungan le lada fibo ilade haka jaka jangki we findon kataka jing sngau jang nagamta jangki bat kita ke beru ki ba yet ho ipi ya kataka ek kabaki kandu ya ka ek kabaki shem kindon kataka jing sngau kindon kataka trust happy kindon kataka jing sngau kindon kataka terus ka jing shani happy but kane ka laban develop ya kataka connection ka positive connection but ka jing im ka jongpi ka banta ka bakhandai be a good listener kane ka long ka banta ka ek bangla ong lupa menehre nga ong biang ya kana man nga sngau ba ka long ka badan kam be a good listener what jo persyang ban connectin ya kiwe Henry to persyang ban sngap ya kiwe kumbang jo ona ka por aswa ba pinlong kinong kren to nang shwa kumno ban long kinong sngap namar tang kita kinong sngap a good and active listener kinlong kita ki good active communicator kabanta ka bakhaddo don't gossip what persyang ban lorni hakano kono ko jingikran bat kibreu anong pi what persyang ban bishar what persyang ban lorni ya kiwe lada filap baki pelok jeng pi ki kran lorni kiet ho happy shapang jeng kiwe kandon ka chance ba ya kiwe ru kin yet ho shapang jeng pi lada filap ki perlok jeng pi lene kino ki bru ki ba yet ho lorni persyang ban kiar shisendon naka jim jeng ki namar kito ki bru lada ki kran kumto happy kaju ya piru kin thad hakiwe nakata dango ang pi persyang ban jengai nakum kito ki jai bru namar ki bru ki balorni ki long ki bru ki ba ki bru kim sngot na ban sngap haga jim jiki nakata dango ang pi war persyang ban long ki balorni war persyang ban bishar hakiwe be authentic be realistic prop kini ki long ki shipotli ki banta bat larangi pendon kam ya kini ki shipotli ki banta haga jim jingi ngan ong pi shisha omdon ki bru ki ban isi pi ban baro ki bru kala bande ha jingasem kala bande ha ke imlang salang kala bande ha ka jakatre jakaballa lene hakino kino banta ha ka jinjupi ki bru kin i pi bar ki bru kin burami pi but lara fi one ha kano kino jaka ki bru kin pedeng so bhai pi namar fi long ki bru ki ba don kata ka jingsngau nakam ta jangwe ngasngau ban ai khublei pi namar phila skap ya kani ke jihika jangam daga sing what klet ban enroll ilade nakam ta jang ni ka course jonga hakaba phin yo shibun ba ke jihikai ka jing enroll jong phi nakam ta jang ni course ka long ka jingar khu nakam ta jang phi kublai shibun ai ka por phi ngin second do phi hakabe pat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe